Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ha ka sngi Saitjaiñ ka 22 tarik u Nailar 2026, ki nongñiah kali kamai na ka jylla Assam ki la khang syndon da u siej ïa ka surok bah ha Jorabat, khlem ailad shuh ïa ki kali paidbah ban ïaid lyngba kane ka surok. Wat la ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam ki la ïakren pynbeit lyngba u Myntri ka sorkar Assam u Atul Bora bad u Symbud Myntri Rangbah ka sorkar Meghalaya u Bah Sniawbhalang Dhar ban weng ïa ka jingeh ha ka leit ka wan jong ki paidbah jong ki artylli ki jylla ha khappud. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka jingïakhih ki nongñiah kali kamai na ka jylla Assam ka la kynjoh mynta sha ka sngi kaba lai ha Jorabat, ha kaba ki la khang lut ïa ki kali khlem da shah shuh ban rung ban mih hadien ka jingbitar na ka jingshah pynjulor ki kali kiba don ïa u registration number ka jylla Assam ha ka jingïaid rally ka KSU ha ka 19 tarik u Nailar 2026 ha nongbah Shillong. La sakhi ba ka sorkar Assam ka la pynjur ïa ka jingpahara jong ki bor pulit ha Jorabat ryngkat ka jingdon lang jong ki pulit na Ri Bhoi, katba ka jingïakren hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam ka dang ïaid shakhmat. Passenger লৈছে, এম্বুলেন্সৰ পেচেঞ্জাৰ লৈছে। Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. I pyrtuit ïa nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan! Ivan! Peit khon ba em kwah ba la escort ma khon. U tom shen ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ïa ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo to da bun ra ka ram tem e tiar de ki. Oh, to kong Dana. Wow, ïa ki biu nga ni nama. Mem ki bi nama wa di. Teman em ja hat. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem in pyrdi ïa phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai da ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque ko e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem da ïoh skhet o kam kwah.